Nongtrei SSA lasai ka sngi kata ka life we tarik jong Naitung arajar arfu sau kin Pynlong ya ka Jingīakhih pai ba apo madan malki kini ka Jingīakhih kalong apo kalama jong ka all Meghalaya SSA non teaching staff association kimat jindawa kilong ban ki 4% ya ka salary nani ka tulop 8% ka increment kat kum ka seniority but 1% ka annual increment ia kini karai ban Pynlong Jingīakhih lasai ka sngi kalong hadian bekila Pynlong ka jalan kaju ka jakai ya kini ka tayo ka budi aga jing sisa ya kini ka Jingīakhih amot ban Pynlong menen ka sngi ka arpun dai tarik tadi namar bakem palayo ka permission kila pasangi ana ban Pynlong lasai ka sngi ya ka bakila yo ka permission lamba ka deputy commissioner jong ka East Castle district kini gimat jing dawa jong ka association kedai ke belas lamba Naduh kini kisnam ke berdap Madang Shandru aka darbar mang tengka jong sarkar jalan kelang jong UMLA jong Nongtrei uba adal mila bersama ulara ia kena kamar kerja keren hapo assembly dan deh hadu mata bat Naduh ketika pol bara hapo assembly nak kelang jong sarkar berkaitan education kemsimna ai kena konduk arai pakadam penman kerja kenyan nak we ka Tarik kam caka we pat kumtan kelang kini Nongtrei kilaraban Pynlong nak kerja khila sai kasni apa mandan balki bat kini lam jong kena kenhuan ki kerpa dia baru kena Nongtrei jaka SSA nani kita gina teaching staff pekenyawan secondary ka Jingīakhih kapan senang Naduh ka por shifo baje mastep